Ki seng saiñ pyrthei kata ka United Democratic Party bad ka Hill State People's Democratic Party ha ka 30 tarik u Jymmang ki la ïa rai ban pynkhlaiñ ïa ka mynsiem ïatylli jaitbynriew lyngba ka Regional Democratic Alliance. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Metbah Lyngdoh uba long u President jong ka United Democratic Party bad u Bah KP Pangniang u President jong ka HSPDP ki la ong ba ki nongïalam na baroh artylli kine ki seng saiñ pyrthei ki la ban jur halor ka jingdonkam ban ïatreilang halor ki mat kiba pher bapher kiba ktah ïa ka jaitbynriew ha ka jylla. Ha kane ka sngi da kawei ka sur, hapdeng ka jingdon ryngkat na ka liang jong nga kum President jong ka party UDP, President jong ka HSPDP Bah Pangniang, ryngkat bad baroh President leaders jong ka party bad ki elected members, MLA, MDC, ngi la shim ïa kawei ka rai ba ngi dang dei ïa kaba ngin ïa shakhmat ban pyntreikam, pynkhlaiñ bad nang pynskhem ïa ka dei ka mynsiem jong ka jingdon jong ngi ha kine ki party dulung na ka bynta kine ki por bad ki snem kiba la wan. Te mynta ka sngi ngi la ïakren ruh ba ngin sa wanrah ïa kane ka jingshai shuh shuh ïa ka jong ki party, ba ngin pynbha shuh shuh, ngin pynskhem shuh shuh bad ngin ïatrei shuh shuh ïa ki kam jong kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba kumba baroh shi katta ma ngi ngi don ha kajuh ka rynsan jong ka RDA, kaba mut ka Regional Democratic Alliance. U Bah Metbah Lyngdoh u la ïathuh ba kine ki artylli ki seng saiñ pyrthei kin sa ïakynduh biang ban jied ïa ki dkhot kiba thymmai jong ka RDA. Haba kylli jingkylli halor ka jingïatrei synrop lang, u President ka UDP u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba wat la u la rai ban ym don ka jingïatrei lang hashwa jong ka election MLA 2023, hynrei ki la don ka jingsngewthuh jingmut ban ïatrei lang hadien jong ka election. Ki issue kiba pher bapher, kiba la mih mynta, lehse kiba nang mih. Lada ki dei ki kam kiba dei na ka bynta ka bha ka miat jong ka state bad ka jylla baroh kawei, khamtam kyrpang na ka bynta jong ngi jaitbynriew Dulong. Ngi sngew ba na ka liang jong ngi kum ka RDA ngi dei ban ïadon ryngkat, ban ïakren, ban ïashim bynta lang da kawei ka jingmut khlem da shim da kumwei pat de. Namar mynta ka sngi ka long ka sngi kaba nyngkong kaba ngi ïoh lah ban ïakynduh hadien jong ka election. Namar ka election kaba la dep ngi ka la don da ka jingsngewthuh jingmut hi ruh ba ngin ym lah ban ïaid ïa ka jingïakhun ïa ka election 2023 da kaba ngi don ïa ka People Alliance. Hynrei ka don ka understanding bad ka jingsngewthuh jingmut na ka liang jong ngi baroh. Bad ka la don ruh ka jingïakren ha kata ka por ba ngin sa don pat ka Post Poll Alliance. Ka seng UDP baroh ka don 12 ngut ki MLA, katba ka HSPDP ka don ar ngut ki MLA ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya.